Comme nous baro la jan sansgi mata nalu ba kadang gue ka accident so jan tails but ni sham hakato ka khubor ba mi seperti ba baro kiki ba kani ka sarkar jung kondat sama ka kren supai ba but ka jing sisa kami hap ka jing sisa ka dei ba ka don bet ka illegal coal mining ka don ka coal mining illegal or non illegal so I don't care ka don bet kata ka jing ti dong yong ka ba sok sok tamau kondat pada umi na don la ju don la ka dei tang tu dong yong bala ti men shwa te kini ki malik dong yong ki don ban pha yu nu mar tama tangsen henriu ngut ki breu ki la yap ya hakoi ka par dong yong but kum ju ni sa shu klet yaki ngin sa shu ngin sa shu up halu ban lawan sa ka accident halu ban yap ya sakat to ngut ki breu but kam tam e mentale ngim sko e na mar ba haksan don khasi don ki penar ki be yap lang ki bapreng ki khatsan ngut ki breu tama mentale ki dakhar so ni shumi tang shi second ar second ha news tama nobody cares ndan no ba khuslai kata ha namar ba ki dakhar but number 2 ba ki baduk so nobody cares in the state kan like ngasil ngop ha ngai skun nangapet igi kon jogi he spa do yong ngai skun yaki po ngapet social media namar ba kia bam ha kia nya kali barem ha tamba kitu ki hinde ngot ki bayap men katukan sengi kitu ki ba penuh spa e kini ksuit kini am ki mention no mementa menshwa mo ni perkhat mention no ulong kumwe menta perkhat do mention no ka dei sisa na kini ki breu ki bam burom me ka jing im ki breu kini ki im he pe ki kon du ki sa ji sko ni tanan phong ki jan ram kini akali ba ram ha tamaka to ko pisa jong ki ka wan na ka snam na ko snam jong bon ngot mdi tang kini ki balak siap menta la bon samta kami simi baru trend jong ki play jong ki kadang ukwa sikwa atat ni kum ki breu menta ni haban perkhat dengai biang ni perkhat biang kum nungin le menta atong ni la na mensusah kini breu ke su penyap breu bet makani ka murder man ka por bo way malik do yong pa kini ki breu tu spok kram spok tu ki par kadai ka murder namar ba kalakhang ka sarkar kalau msa so ka legal na illegal coal mining tama nobody cares because ka coal mining kadai ka bal se kala along dustur kala along snap do along snam jung khasi but kim te bi issue pala kata ki ju gibrio ki bala e chat ben rio ki ban sa ben ya ki brio ha ki ba persayo do yong ki no wajukta ya ka pliang ja jung ki way ki ju ki brio ki bala e chat ben rio am ki balik dia tat yu mau ki balik dia tat ya kamariang jong ka jela jungi shaki dakhar do yong dia tat bet sa Assam baca Bangladesh sekitu ki factory ba ki bam tang penmi energy ru kan penmi kitu ki cooking plants useless absolutely useless klam government subsidies kitu ki layap nang mano ki ju ki brio ki bakran wajuk ta ka pleng jarung ki brio ki ba kin lek di tan yo mau sun su bangla ki men e ri men e ri tamakel di tat pre ka mai mariang jungi ki pen kelarot ya ka mai mariang jungi haru kata kini ju ki breu ki bla ye chat pen reu ki ban sapersa nga ki ban sapersa ki breu bang em ni ha ban sangia no sport ada ni ha ban perkhat da ko muai kum no ban pen kiwi ki tu ki jaka ki bla sa kata hu do yong ha mau sun kini ju ibreu ki ban sepersa ini cuma majority pada usngap jar te kanungut perlok ki breu ki ban hap yap kanu ki yeng ki ban hap yam so bengi en ong la biang